Aing uyoblay ha kane gacan der pemerintah. Ya ka bawblay ulah kerku ya gajingin ke jema gajumpi baro. Ka bawblay ulah kerku kerfang ya gajingin ya ke mesin ke bokodor. Kani ngira nak manpoi saya ke jaka dunia semua ya vaksin ke jomblay. Ai kublay ya ke pastor ke evangelist itu men pasan dikon ke ramba jong balang. Kam tame ya ke kerpang ya ke long kemi jong gajing sendong jong Eastern Ripoy. Bakat ni ngira nak mandung menang yang pernah bagi nak balang ke bangi dan yo banyak poi lang yang bersyakri banyak roh yang macam berapa tam betul boleh kumjuru ik pernah bagi barok ke badan hapok jong ni ke balang ni hapok umbai ke balang dia yang ni gajinya sen istri poi ke balang melong ke bangi lah ni yo banyak melong benda kumjuru ya di para lok para juara ke baca di mapa baru ke balang benda semua yang ni por jong gaji pensawa kebangi IT hakane kapor sipor ya dimensin bujomi bingin yo mapun kraw keten bujomi ai cakai vaksin bujomble wala kalong pakandian ani ke bah tangkat tu kan ni ne kintin di bakla dia semua ni kapor ende to ai blay ni alam ya jemut ke jemut hat bujomi baru blay ni alam nanti ya mensin bujomi ba ya ke bangi la ansha skor ya vaksin bujomble de hakane kapor haswa bingin ya isyapram ya ke penyasam ya vaksin bujomble tentu ini langsung play hari jumpai. Bapa jengi ubah bening, long buku ye akatan gujung di, long umon gujung me ko dry akan do ubah bening. Dry jisu bi akan eka klip mat ngap syakri ke bare dek gujung di, ngap gujung di akan eka por. Ko ba atrai yang ngap syakri ke betulat ko buduna atrai. Ngap syang atrai jisu bi benyesam dekat tin gujung ni. Bakum jo atrai jisu bi ya rap yang hilang iwe yang di baru atrai. Mesin dia berkodor di mana don hanya kecaka. Bak ya kabangi la ban semua atrai tin bujumi. Tu yalam nyanyi atrai. Ai jaka atrai mesin bujumi. Bagi kintin bujumi dia macam sa atrai. Hani iwe ba. Atrai jisu bi akan kalau kapor kentang nak bentang bujumi baru. Tu ai atrai hanya kapor yang sangat sipor atrai jisu bi. Ban pentli do mesin bujumi. Atrai hanya kapor atrai dan mengangkat mobil yang baru itu kepada yang kapor yang baru atrai hari itu jombi kapuram kan nang jombi dan mama aku rendah dia baru atrai macam tu nak bawa mesin hari itu macam itu tu beri atrai ha kata yang baca yang tahu Yesus ada berdoa ini baru minta pada kata amin teh akan kapor kuma kabalang hani apa umroy kalau bu ya kan kacim dan dia bentah apa amat ke bangin keren yang ini sim bentah akan kapor kalau naka kita pun problem kebalai kuwe kendong kat hot nak kebalai ko kitin di bawah ni kajing internet kalau ngajing syukur kajing pabri belum bathala Henry kaken thei ke basyak ting dry kata ka banyo hero hakane ka khilmat ka menta oi bang ayo ya kan yang siti oi kila pak nang komploi kila pak ada adbenai Shua Henry habang pusan no perkhat ini keten kalau ko e pada ngabangan syampang bangal situ nama kata habane kapor do ai ba mangi iwe ini spit lang ini sengap lang na katin ke jong blay ayu ko don panong ban kren na ka benta jong iken thei hakane kala nong jong ka kita ku problem kala nong ko panai kuwe kad khot na kane ko balai ko ba haswa jong kata na do kala nong ka sipo ka kren sipang ke jong nong jong kingi kiken thei ka thu na ka banta ko jong kiken thei le se ri ya kata ko pore ke jing tra ke jing duna jong kum kiken thei nama ta ke kwa ban pensai ban situ le berhikai yangi nama kata ha kan ko por
ngalong ka syah hitang ka briu ko beduna le se ngamna he ban syah ban bang ban pecah ane ban ai sipun ki pat ki ba kham pen smu tanat yang hi henrei te nge pe lang na ka tin ke jong blei ba ai kam mu ba ka kren na ka banta ke jongi ba om ba ka tin ka jing itanat ka long jing sipor ba ka jing bhabri belong ba thala ni iwe na ni don kata ka jing kwa ka jing ha ka mesin jing kum do ban pen itanat ya lade dan ne kum do ngi pen bhabri lade ba ngi long ki ba duna kata ka jing bhabri lane kata ka jing itanat ke jongi hiring yele kum do ban pen itanat ya ka met ka phat ke jongi ya ka dur ke jongi dan ne bingin wat kita ki kum do bangin kham pen bhabri lane ban kham pen itanat henrei habangi pet pat nak tin ke jong blei kam sen ba thu yi ta ka ong ba ka dur ke jongi le ne kata ke jongi itanat ke jongi ki long ki ba support haban kita ke jing bhabri pat ki long kita ba thala lamar ba ka long ha ba ke jing long ke jongi kum ken thei le se ngi la ban ong ke ne ka kren persya ai be yang di ken thei nama kata ha ba ka kren ya ke ne ka benta ka long ba le se ndang la yo ya kata ke dur ke ba bhabri ke jongi le se gidan pat hangi kata ka jing long jing ke ba ra ai ka jing sum sarong le ne kan ra ai ni kata ka jing iben ye ki wi pat ke beduna nama kata ka kren ha ke benta ka ong ba kata ka jing bhabri jing ke long ba thala le se ngi po shi ki pat ke jing pen sum ha jong ne ko the le ke jing long ba thala ke jing ba ngi le ki ba ro nama kata kren persya kita ki long ke ba mentoi ha ka benta ke jing ba kita ke long no kita ke ba pen thame ki ko ba shabar jong ke jing long ke jing te nama kata ha ka ni ko por nu ka ne pe lang na ka tin ke jong blei na ko ba na ka ne ka hithi muthi ke la no ko ba ar ka la no ko ba ar na ka thot ko ba thun dai be shi po ka thi ko ba no ko jong thi muthi ke la no ko ba ar ka thot na ko thun dai be shi po ayu ko don ban kren ni ne pe lang ha ka ne ko por nong ko ba khandai kum juru ba ki ken thei ken pen itanat de de ha ka jan ko ba don akor lembar ka jing sida bar ka jing sno atbar om da ka ba than snu la ne da kaksiar la ne da ki paila la ne da ki jan ko ba kodor kene ba ka om pursya ai ni ba kum ju ki ken thei ni itanat de de da ka kini ban pen itanat de de ha ka ta ka jan ko ba don akor lembar ka jing sida bar ka jing sno atbar kepen hikayat ni bele le se ka ra ba ba kepen I jingmut ni ba ku ni kente ide ban pong ha kata be ke yam ka bet ni ka ke jongi ha ke jan ku bi jan pong jongi ban long ki badan akor lem ba ke jing sida ba ke jing so atkar kata ke jing long atkar ke jongi le se ngi situ ba ba kren ni jing long atkar le se kala ban long ki ba bet ki ba biam na du ka tin ke sli ka kor ka burong ke jing ya ke jing yang ke jongi le se ka ha ka ni ke jing long ka ku be kata la ngi la ban long ha tin we ba belong disiplin kalau penong ke bangi biang lut dadam sedang henrei kahikai ni le sing yu I ha kata kapor kumu absol pol to shu timiti ban hikai ki we ye kita ke kente ya kata kapor bakin long kum kita om da ka jing than snu la ne da ka sia la ne da ki paila la ne da ka jan ku bakordor la nor bangila khong ngila ko hiri kum de ber bandan kita ke bakor kum than snu ku jongi la ne bangin pen itna de da ka siar la ne da ki paila la ne de ki jan ku bakordor henrei long ha de ka khat ba shi po ka de ken ya ki ken the ki ban pan pau ya ke jilong ru blei da ki jingle ba pha kata ke jinglong ku jongi kita ke kup ki riam ki be ki jongi baro kita ke la ban long kita berotang ke dak ku ba shabar henrei ke ba dai pat yangi ban pen I ke jinglong ru blei jongi kum ke the ke long kata ke jinglong ba pha nani ki jingle ba pha jongi to ai ba ka kan the kan nang ha ban sangap jar da ke jinglong baro ke jing pendem ke jongi ke jing ko ngu ke jongi ke long ka ba ngi hi ngi pe ya kata ke jinglong ru blei nani kata ke jinglong ba pha ke jongi kum juru na petros ngin pe na ka jong petros ka thi ke ban ko jong petros ke nong ka balai ka khot na ka balai adok henry na ka thi ko ban ko petros kala nong ko ban ko balai ka khot na ko balai do ba ka do ba riu ki ba ka jing pili bha jong ki to ai ba kon om lam tang ka ta ko ba shabar ke jong ba than snu ba ko ba deng ki jing deng siar la ne ki ba ko ki chen ko henry to ai ba kan long da ubri ulari jong ko do not ha ka jing pen I bha ko bom sep no ka jong ko men sim me jong not bat ba jar jar ka ba long ha khamat uble ka ba ko do e kene ga le thi ko jong pol
Bajong Paul Petros kan nong balai kan khot nong balai hang ni ru ka pen i yang i ba kata ka cing pili bha jong i ta ai ba kon nong tang kata ka ba sabar ka sabar jong ka met ke jong i ke e ke ba ki bri ke la ben i ya ke jing long jong i ha ka ta ke ha ke ta ke jing riam ke jing be jong i la ni ke ta ke jeng kup sem jong i hen re la om ne ba ta ai ba kan nong kum ta bri jong ka don ba la pen i bha da ka bom sem no ka jong ka men sim ba jeng non bat ka jing long ba cha kata ka long ke e ka ba bari jong ko donut jong ni ka bang pen pau sabar kata ken ka long ka ba ha e bat ka ba long ka bom sep no ba long ka tin ka jong ble na ma kum ba ki men dai kita ki ken thei ba khoi ru ki ba ju kan men ho ble ke la ju ni bhai la de da ka ba pen ko ngu la de ha ki tanga la ki jong hi kum ba ka sara ka la ko ngu Yau Abraham da ka ba khot kan rat yu kan ne ro ka do na ko ta jong bi kita ken thei ki ba men shwaru haba ki long kita ken thei ki ba khoi ki ba men shwa ki la pen bhai la de ong tang ya ka ta ka ba ken de shabar ni da ka ba pen ko mu ila de ha ki ta ka ki jong ki hi kum ba anu sa ni kum ba ka sara ka la ko mu yu Abraham da ka ba khot kan rat yu ka burom yu ko mu yu ba ka khot yu kan rat le se hangi ki ken thei jong mi ta ha to ngi lan em man long kum ta ke ba men shwa ba kita ba pen ko ngu le ni ba pen dem la de ba ha kita ga go ki ka ba long ba ni nang ban ya ta ko ban rom ma ko juro na ba jong titas kala nang ko balai ngin pe na ba khot ko sa ba san na titas kala nang ko balai ke khot na ko ba Now titas kala nang ko ba ar ka khot na ka ba lai bat pasal ba ki ken thei te men ki long kum ju ki bale khia le do akor ha ke jing long jing im ki ba ken sia lom ne ya ko ba long pen long rau ha ko ba di wan shibun ki nong hikai ya ko ba ki la ban hikai ya ki ken thei samla ban i ya la ki tengah ban i ya la ki khon ban long ki ba khan atkar ki ba sungur ki ba tre la jing ki ba sugun ki ba ko mo ha ki tengah jongki nama kata hagani ke jongka chithi ke titas no ko ba ka khat na ko balai ta ter mi i ni ba ka kentu ya ki ken thei temen banong kumju kita ki ken thei temen jungi la se ki bala kham no kata jongki ki ba ki kun jongki ki la he ki la san ka kentu ba ngin hikai ya kata ki akor ke ba ha ka jinglong jingi kita ki ba ken siar lomne ko pelong rau ha ko di wan chibun le se nda ngala kham no karta ngala kham bum tin ngala kham nang ban ken sia ban ken bisni ki wei pat hre kum ba ka om ha ne pat bangin long kum ta hre bangin nang ban hi kai kala ya kita ki kun jumi ko la hela san ba ki ru kin i jela ko jom tanga ko jom ki ban i jela ki kun bat ban long ki ba khan atkar bang e jing long khan atkar ko jumi ko la kren mene long ka ken tu ha ya ni bangin long kita ki ba khan atkar ki ba snur ki ba tre la yin wang ha batre la ying long batip ya ka ying ka sem batip ki kam ko jam jumi le sa kata ka jing long jumi wang long kita ke kinte ki ba ngila bandon ya ka ni jing long ba om tang ila de hi hendre bingen nang ro ban hikai ya ki ko ki ki jumi mar ba ni i ba kum ha ke di ki ki por ko jumi ka por ko burom bom kala ya le se kala de ni na ying na sem ko jumi gun yong bang nang ban hikai la ki jumi kon ka kam rang ko jumi ki bi ki long ki mi ngila long ki mi ki ba gila se ki ba ngila kham he kham san gila dan ki kon ki ti gila nam muda kum no ban hikai ki kum no ban alam ki kum no ban sinang ki kum no ban praw ki ba kum taro ba kan long hi ta pateng ki jungi ki ba hadin ba ki kun ki ti ki jungi ki long kita ki ba tip ya ka burom ka por da ka bangi nang ban burom ya da de su nang pong ba kum no ngin ki ka ta ka por ka ba ba nang lo ban sinang ban praw ya ki kun ki ti ki jungi Imbe da ka ti ki ban kong ni jo ti ro kum ju na ba no ko balai kat khot ka ba khat wei kum ju ru ke ken thei kin long ke ba shida om ke ba ken siar ki ba le atkar ki ba shisha ha ki e ba ro haneru ka ken tu yi ba ki ken thei ki long ta ki ba shida ha ke jing long ke jing ni om ki ba
kerensiar hangi ba ong kita ke kerensiar le sing idon kita ke ba nang ban kerensiar ban terus sok le ban kmi iki we no ke ya ki yang no ba nong ring khim la kmi ya kata ke long ka por ke jongi kumno we le ki ba atkar hangi ke ke kret atkar ka ba bun ha ka ba ken tu ini ke long ya kata ke long atkar le sing la abis tu ka no kata ke long atkar ke jongi ke ba pe i ya kata ka por ke long ka ba ha sya ki we pat ya la di shwa nang kong ngide melong kita ke ba bet ki ba biang le se ha ka kti ga le ka kam ba jam jungi ha ka ta ga jinglong ka ba ki we ki kmi ini kuma ngi bet ya ka dor ka dar ka jungi ni long kum do re ha ba bishar pa ya ka jinglong ki jingman jungi le se ka me ha ka ta ga jinglong ki jingman le le ka ta ka jinglong ka mersim ki jungi ba de ka ta ka e ka ba ila ben le jwa nama kata hangi ki ken thei le se ngi don kita ki jung du na su ku mangi long ki batlat henre habangi phai ba chi ka tin ki jong ble ki bun ki ken thei ki ba mi ki ba nang ki ban pen mi ye le ki ko ki ti ki ba pha na ka ba ki nang ye ka ta ka ko ka ban hi ka ye ki te kum tu ku jo ren pe na ka ni ka si ko ban pong hi jong Timothy ki na nong ba san kat khat na ka ba saw hangi ko tu ni henre la da ka no ko ri ken thei ka dong ki khon na ni ki siu to ai ki nang nong pong ban pen i ke jinglong ru ble ya ka ying la ka jong hi bat ban sip ke liang hala ki mi ki pa na mar ka ne ka long ba pha bat ko ba piang bun ha khmat ru ble ha ka ne ka jong Timothy ke ban pong ba san ka long ka khat na ka ba saw ka ka tu ni ong ba ka dong kita ki ri pen thei ki bala don ki khon ki si ku jong ki ru to ki nang nong pong ban pen i ya ka jinglong long ru ble ya ka ying la ka jong hi nang kong ngin di benang ha inang shwa bangin nang kong bangin pet shwa ga yin kesen jing hato kalong ko babet ko babiang la ne ko babet bat ba kumno bangin nang ban hikai ki kun ngi ban kin hala ne bakin sipel yang pat ila ki kimi ki pa ka bo ong ba kala long ko yang bun hak mat ble kene kalong ko ble kwa yang ni om mangi bangi la dong ki kun ki tingi kwa ki kun ki jongi kin le yang ni re nang kong shwa mangi kun ki kimi ki pa ki ngi ki bala long shwa ki kimi ki pa hato ngila an em bale kum tai la ki kimi ki pa ki jongi mar hane ha Timothy tho e kane ga after Paul tho chu Timothy ke long ka ba un hikai ki ya kene ke chung long ke jongi ko bangila an em manong bangin long ta kuno bangin ra e ka dong yin ko sem ke jongi banung kong shwa na du na yin na sem inang ban hikai la ke jongi kun ki jongi nama kata ha kane bakano kalong pasung tenat ba kita ki kun jongka kin ong ela ka kami ka basuk nang ta utungai jongka ru ba du ya ro ya ka da ong sibun ki kin thei ki lele pha henre pha pala ni ki baro ayo ijing ya ro nang tangai jongka bo tangai jongka ra ong ba sibun ki kin thei hi ki long kum pha le se ki bala le pha ki le sibun kum pha le se ki jing long jing man jong pha ku ba pha ro pha long henre pha pala ni kita baro le se pha pala tam ni kita baro kata ki jing long jing im jongka te ha ka ni ko balai pho ang ka jing itanat ka long jing support ba ka jing bhabri ko long ba thala henre ka kan thei ka ba shakti u dry kata ka ban ya ro kani ka thim ko ba ka bala ha ni ka la bo ka long kum ka jing hikai ka jing kursu thia ai ni ki kan thei ba kum long ina ba long kum kita ka kan thei ki ban yo ya ka jing ya ro hoi le se ha ka jing im ku jing ngim long ko ba biang bo bet ha kum ma long no ba sedang ni dan sipun ki jing duna ki pra henre to ai me long ta ka kan thei ki ba shakti u dry kadang shifting you try ki baro ki long ki ba kumbangi kan ben bo drive long hajan ya kita ki ba khot pat ya u ba kadang long kita ki long mi ki badam ni ka drive ya ka ban shakri you try otong ni ru na om kan bangin la ban long kumba drive mu yang ni henre tu ka ni la se la ka jing long ki ni ki bangin la ban long la se kan long ni srim kumba jing long jong ka kan thei ka ban yo ya ka ta jing ro te ai ba ka ni ka chen ko mentang mi ki ngam la ban bang men pencang la ne ban ai sipun ki kintin henre ai tang ki ni ki long ki khot ba bangi ni pek ni ya pusan hagi dono mesim ki jungi bangi le chi ni sen ni pek in bule ka tin ki jung ble ma wala ka long ko shikin tin ba ka tin ro to ai ba ka tin ble ka ni jaka ha ka ni ka chen ko mentang